Joint Action Committee jong Hima Soyong kala pateng biang Jingdawa now Chief Executive Member Kasils Autonomous District Council Patitos Khan Banweng no babashim pang thaba na khal leadership jong Hima Soyong ya ka Jingdawa kala sedang nadu usne ma archa khandai kadi kunhuan ta kasi kala yo ban IT ka dorkhas office trekam jong CM namar ba Patitos uklemon office tiam ta kasi Katkum ka dorkhas na kaliang jong Joint Action Committee kala kanno ba niulung do IT sop ya kawai nek sinat hima ka kerteng ka nongwa mautumur lambat kiwe di kikam kibolale nakapor nakawi kasngi ko sngi kat barang telun kisngi dia ka bidai bet ngi ki kur ki hajar jong ka hima soyong teng dap ka jing sungsi ka bakraw bang siam ya kanek ka ba ngila debu ru ya ka appointment bat i CM ndrei i kemdon pat tak sngi te ka jingwan jungi ne te kalong ya ka jing dawa bangi la dawa te kimat ke bangi la dawa pat ngila keren ru ki lat thai kebor la bun sin te ka ba penlong pat dah na kaliang jungi ba ngon ra kam sim ka ba sungkhia ngi i ba kam klemlong kat kum ke jing dawa jungi ya ka bangi la dawa ya undok soyong ban herno nak suki kajing long dok namar kajing le torti bat kajing trekam kujung kaba sibun kijing bakla kaba ngi syam ning ba ke RTI ki bangi ngiwan ning ba ngi syam ba sibun ki bangi la adap keren ru hani ki press conference bala dem kata kolong bala dino ya hima sayong sya hima jirang tadin bangi la yo ru ya ka RTI ka bangi ni pana office ma raya kata ru sim lala banเป็นพายบัดอายอย่างงี้ตา RTI ตัดอันดาเดียนบางงี้ละappeal sa public authority ti hadin kata pada ti ngisiam pada dalam ngila yo ik RTI ru ngisiam basibun kijing bakla ka ba sibun kijing bamsap bat sibun kijing penyat bakla ya kum sensar kadar apo kahima ka jongi ti nolor kata kadau ti ngi wan hangne ya ka ba ngin ngidawa na ka KCDC na UCM bolong CM jongi ba dipet habidai bat ka khendeu ka siap jongi ka bri nyutrap hendrai habangi la dapan non dawa haki niki hanusnam bala la lek te ngila pha ka jingtho te ngila pen iru ya ka ka lain bat ya ka ka bangi la yo ka RTI ru la somit lang hendrai hadu mentah na kaliang jong ke di sini lo CM simlale te de kata kalor kanong rim tingiwan hangne ya ka bangiwan saisien ban pen kan mau yang saisien le na em ya ka ka bangi ni dawa kum kun ki hajar kahima soyong kata ka daw kata ka bangi ngiwan alor kata kanong rim adin balai ya ka jing traitorti ka jing net furmur jong u basam phang thaba ulang do ni masoyong na kaliang jongi ngile pan ya kata ka trikam banlap hakano rukom ulang do soyong trikam Andai lembang RTI ke bangilap kalong ba ulang do soyong utrikam klam gerti trikam na kata kadau na kapor ju penhuri hura ya kasinong katau ju penhuri hura ya ki kun ki hajar hapo ka hima soyong kata kadai ka we ka jing trei thurmur jong u sa ka we pat ha bai dei ba ka jing penenkam bakla ya ka pla tengka jong ka hima ha ka ba ya ka pla tengka jong ka hima la su penlong kapung khwai jong une u ulang do uba menta na kata kadau na kaliang jongi hadin bangilo i kito ki ibra khwat ka jing huri hura jong ka hima bat kajing penengkam bakla ya kapla tengka jong pisah ya kapla tengka jong hima ngila dawa haka sitarik benai ba khat ar haja khat wei ilawan hangne bandawa nusil badai ban weng no mador ya uba sempang thaba anaka kamnang do soyong kane kajing dawa kal dai du sem aja khat kendai nadu bang ngilap ba kajing IT sop jong ba sempang thaba ya katai ka nongwa matumur ke badai ka wei ni kisnat hima jong hima soyong kul IT sop chaka po ka hima jirang klam dodon ka jing tip apo ka hima klam dodon ka jing ya penbet apo ka hima ula IT sop ya ta jaka na ta kadau ka ne ka jing dawa ka dai ka jing dawa ka bala nadu usna marja khandai dari hadu menta mende na kaliang ka district council kam sem palale ai lor ni ka jing dawa jongi ka ne ka pausai ka jing le jong ka district council ka pausai ba ka insult ya ka ne ka United Khasi Gentle Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman. Balai ya kene ka an. Kini ki MDC ki bamen chwa. Ki thaw khrang ya kene ka an ban ya baik ya renti ka sencar khadar hapo ka kene ka jela ka jongi ane po ka ri khasi jantia jongi. Handai ka long ba susi pat. Ka isi hapo ka jingelam jong ba titos. Bat hapo ka jingelam
jong u ba jambor u badai in charge ilaka yi ba hajaka ban penteri kam ya ka ak ban wara ya ka jing ya bet yanti ya rum cicat kadar ki penlek kam kai ban ya ka ak kadai ka big insult ya ka ak na kata kadau ngidawa ila adep aipor ya ka diskusil ba kadai ban weng no mardor halor kini ka jingle thurmur jong ba sampang thapa handai hadu menta na kaliang ka diskusil kampal ai kampan semna aju babru na kaliang jong ka nakaliang usiam sangi nakata ngi iba ka jingle jong kadai ka disusil kadai sisa ka insult ya ka sencar trai minuk kadai ka insult wat ya ka ak ru ka ba ki MDC ba menchua ke ladap thau dak bantam ya bai di ka sisa kada ha ka jing sisa ha ka sitarik banai bakat ar jakat wei nakaliang ka JSC ngilap aipor hapo expose ngi ban weng no yu ba sampang namar ba kadai ka jing dewa ka bala dus na majak kendai bat kadai ru ka jing dewa ka balang genuine ha ka ba ka jing thurmur ka jing le torti bertui ki bai benta andai ngila aipor po expose ni andai hadu mentaru hadu mentak ni bangiwan hang ne ban panjing pensya ya ngim sem layo ka ai ru ka jubab nak kalian jong ka disusil bat mentak ni hajing sya ngila da pun mencis ni yo ba titos ban ya kendu mentak ni andai ka basusi ka long ba hau ngiwan hang ne menta don ya ne po office kane kadai ka ngi ba kadai ka jingle sting jong ba titos kum nong yalam jong ukli sencar jong kene ka sosial bat ka jingle jong ba titos bat ka jingle jong ba jombor ban bat borsa ya lengdo jong hima soyong ka pau sai ba kene kadai ka jing bombet jong ki ban long kita kinong yalam le bombet jong ki ban long usiam le bombet jong ki ban long extreme member ber in charge ilaka nak ta kadau wang ba kene ka jing dewan du sna man khandai nak liang jongi saya budin nak por sakpor ila ya up nak por sakpor henry kane ka jing budin jongi kane ka jing up jongi ka district council ka executive committee jong ka district ka pelong deu thala ya kane ka jing dewa ka jongi bar ka jing pelong deu thala ya kane ka jing dewa jongi ka dei ka insult ya kane ka ak ka ba la thau de kita ki MDC ba menchua nak mentar ya be rati ladam dei ba ka dei ka jing ten deu thala ladam dei ba ka dei ka jing insult balai kinam sim khia ya kane ka kam ka bala dei ka jing dewa am sedam ha tenrei mentah ka jingwan jongi mentah ngene kalong ba yin pan jing pencai ei ka ba kilale hande ka bas ngusi kalong ba ondang iwan hangne si yam sem ladan mentah sni ka khubor ka ba nang liang jongi ngi pha chirusel kalong ba dei ban le ka ya kan ka sinsa trai muluk jongi la kan ne ngi la yo ya ka jing lengkar ya ka jing hura ka sincar khadar hapo ka hima ka jongi lada kine usiam lada uiam in charge ilaka kwa ba ka sencar trai muluk ka sencar khu sencar suba hapo ka hima ka jongi dei ban weng no mardor yo ba sampang thaba henrei lada kum weng lada ka jing kuman ka jong ka sosial jing kuman jong kine ki nongbat ya ka bor ni po sosial ngatrai ka sapoi ka por ba upai ba uncim hi yak senjam ka ba le bat hakum kita ka por ngasoba na ka liang jongi ngasoba dong ba ka sosial lan ne ki estimate member dan manta kini bensim ya kacing kli ya kata rai ke bau pak bensim bat hadu menta meneru ya kan dia konong wa motumur la kendeu thala da kasul la kendeu thala wa dak sorkan me kala ya balik ka kendeu thala ka daw kolong ba hadu mentaru ya kan dia ka jaka la syak klun dak asam ande nyim yo ei ru ban nakaliang ka sorkar me kala ya bakan sim khia lo kan nyim yo ei ru em ba ka district council kan sim khia lo kan na kata ka daw ka tai ka nong wa mau temur ka badai ka jaka ka senat hima ka badai ka hima por mensua ngai ba ka langam no jaka asa nak kata kada badai ka jingdu dong ka bakrau ya ka hima jongi ba kadai ka jingdu dong ru ka bakrau ya ka jat benriu ya ka ri jongi hi barok we